Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam tagasni. Unong wat RTI bat riu saat an uba reaching son siang syai ulapan pau ki jing e bat jing bam syai kerukam tungkam jong ke district selection committee DSC East Giant Hills District Klerian. Da ke bakeno badan gajing duna ha ke jing yat bet gajing syai ke babun ki benta jong gajing tungkam. Ha bakran syakilat pathai kubor Hasilong Press Club uba siang syai ulapan tip ba ula deb ban IT ke jing thok syu umentri rong ba ke jelaling ba Deputy Commissioner ke East Giant Hills Umani Sharma IAS. Da ke bakerpat ban tuklar mardor bat ban wanra i ke jing penkela ha kerukam tungkam ulong bah ke jing yelang ke bela pelong da Deputy Commissioner ka arfnyu turik nai wing ar hajar arpsan lawan ra shibun kimat ke badai benta ban yada ke hok jong kinong apply. Ya kini labut din biang ha ki benai ke la lingkot bat rempang ar hajar arpn riu lingba ke jing thok pat ba. Na preng kimat ba kongsan ula kedawi ke jing bam pentip lupai ki qualifying criteria kum ki mark jong ke written test, physical test, typing test bat language test ula banjur badai ban pinna pat ba kini syaban sedang ke examine khnang ban penyaringkat ya baro ki applicant. Ula pen pauru ke jing kulmar ha ke jing pinna vacancy da ke bakedaw badan ke jing ya pher ha preng ki kambala advertise bar ke result ke balami. Ha kawi ka benta ula kena bawat ha prengi babun ki vacancy nuitang uwe candidate la jiet namar ka jingi ringkat mark ba la jiet ka bapetang ki mark jong ka written test uba siang syai ula ai jing mutru badai ban pen bhai ka rukam pen tipat ba da ka bapha jingi thu ling ba SMS email ba WhatsApp khnang ban pensuk iki applicant omtang da ka basyania ha ka website long ba ka office kala kular ban wat lat ya gani. Shushu ula kerpat bandon ke recruitment calendar ke basyai khnang bagi applicant gentip lupa ya kita rik jongman ki benta jong ke jing tungkam. Kat bagi bor snong ki loong ba kene ka don kam ya ke jing menjur na ke sorkar jela hendrai ken persyang ban penbiang jing ya thu lupa ha ke biade ba kerukam penlong examen ula ai jingmut bandon bun set ki question paper. Ban pen kelai ki MCQ pattern ban pen mi pat ba ki answer ki. Ulang ru badai ban sya iki applicant ban rakno iki question paper hadin ke examen. Ula pen pauru iki jing sokya halor ke jing bam dan CCTV surveillance bad ke jing bam la ban khang internet ha ke por examen wala ki bor badai pet kila kdaw iki jing e. Handai kilo ong ba on pen klan ki SOP ban yada na ke jing le thong. Ula ban juru iki jing don kam ban penbet iki rukam pendon kam mobile ha exam center da ke babu iki counter ban shimti bat pen phai iki mobile. Uba siang syai ula priang iki jing kular ba on pen mi pat ba iki mak jong baro ki benta kum ka written test interview bat ki we ki test. Handai roong badai bandon ke rukam evaluate ka basyai ba jing ringkat khamtam ha ke interview. Ula kerpat ru bandon ke grievance redressal system ka babiang khnang baki applicant kena ban ujol ada don ka nu ke jing e ha ka por jong ke jing thungkam. Halor ka tie breaking rule ula ong ba ka jing pendon kam tangi ki mak jong ka written test kam long ka babiang badon kam ban pet briang ya gani. Ula pentip ula deb ban IT bun teli ki memorandum kenthop ya ka we ha ka arp south rek no pra ar hajar arp san ber ka we ka badang shen da ka bakerpat yu menteri rang ba ban tuklar bat penbet ya kini ki benta. Uba siang syai ula penkut da ka baong bagi ni ki jing penkela ki long ki badon kam e ban penti kena ya ka jing syai ka jing yat bet ber ka hong ha ka jing thungkam sarkar ha ka district. Memorandum te menta kas ngiro ngalami biang ngalalek summit ya ka memorandum sa kamra jong CM hante CM secretariat ba ai leng ba u joint secretary is Sri Shivans Avasti IAS di balong menta i joint secretary jong CM secretariat namar hak tu kopor ini ijo officer balong joint secretary jong CM secretariat idei i chairman jong ka DSC ko mut balong deputy commissioner hak tu kopor ba la convince ya kata ka meeting abandon kani ka transformation te ya kani ngela ai copy mani has secretariat bat hak tu kopor ro kani ka copy ma asma memorandum ngala airo sya u under secretary jong ka government of Meghalaya personal and administrative reform department mentakas ni port secretariat bangai kendo uweno officer ki ong saban aipor yang ingin pentip hadin kartu kanis ni lan ingin jumpa biak kanis deputy commissioner kin sawad ka file kin sa pentip hak bai dai bat kata berkajo ka poru mala ai sya i kermen sela bat Santa Mary selai balong kinong nikmat na po district nang makin boden ya kani ka issue de ka jingkepat ya ki samlak ba snaba kumba la pentip lomba kanik more probably ya kermen stage ke badang sa jang kanika advertisement badang dep kan sedang hadu April bat Mei pangakan pengmauro ya piba kanihi ka DSC recruitment jong entau senem kan long kumba jing pentip lomba ka korenjin dam bapa deputy commissioner hakanika
last year mention snem batang kinong sangsnong jangka district kabamut jangka isan tia kibala ban apply ban appear yakini ki recruitment stage hapo jangka district bat ngakerpadro yakinong mikmat baro ar kanta misor emle kermensela ba sababan boden yakini ke benta kum ba ngila rai hapo ka district selection committee meeting bat kublai ro nga kublai